Kajing tuk kana sepang ka kena di jur kalong ka bastard. Don kau ka kena ka badai ka kun swet. Kane ka kena gam don kami don ka pasyu bat kane ka kena ka syong bat umama. Umama jongka upat di jur ya ka kun persa bat ka kenje ki bai jur. Kat bai la depat udang aplom ya ki pisa. Kane ka kena ka nang bha ban kenjing ken Henry kam na school na marba omdan ba Christian school ya ka. Kane ka kena ka kerjang ka LV. Teha koi ka sngi, don koi ka brew ka bawan tit jur hadukan jo umama. Ka LV ka pen ai ki jur, ka LV ka la ken pisai ki bai jur klem da simpor. Ka long kami ka la lengo ya ka jing stat jong ka LV ban ken ki bai jur namar bakarai tang ka kena. Ka long kami ka la ka liya ka LV kumne. Pi kerjang kumno, ka LV ka la ya tu baka kerjang jonga ka de ka LV. Kalong kami kala kali bapisyong kelas ayu. Ka LV kala ong bang amlet school namar bang along kun swet omdan bakersham school yang a. Kalong kami kala sengau sen ya ka LV bat kala ibenut ya ka LV haka caka bakan net school henry ka hap bendi jur namar ba omdan ba aja aido ya ka. Ka LV kalong ka kena ka baslur bat ka bastard. Kalong kami kala yakran bat umama jong ka LV ba unsya ya ka LV bakan net syong no bat ka. Kenang bakan yolai school klem da pentrish dom. Kalong kami kada ku laru hak maju umama jong ka LV bakan le bahaya ka. Kalong kami kala ya lam ya ka LV seying jong ka. Kane kalong kami kadon ka we ka kun kentai. Ulok jong kane kalong kami ude u principal ha school balet ka kun jong ki hi. Ka kun jong ki ka kerjang ka nimi. Ka nimi ka dom ya ka kami namar bakawan ya lam ya ka LV ban syong lang haying. Ka kami jong ka nimi ka Kenya ka LV kum ka kun jong ka. Ka long kami ka layakan bar ulok jong ka buon pen platform ya ka LV ha school jong o. Ulok jong kane ka long kami ula menjur ya ka jing ong jong ka. Enda ka LV ka late school katno ka sengau kemen namar bakla yo late school. Ka nimi bat ka LV ki syong ha ka juk ka kelas. Ka nimi ka long ka basarong bat ka balik bahe apo school. Ka tawui kumno ban penleranya ke LV ha school. Ka LV kam snow e ka jingne jong ka nimi namar ka Kenya ka kum ka men la jong. Ha ka ni ka school balik ka LV bat ka nimi. Don ka we ka nong hikai ka badom riang bha. Ka ai punishment beja ki khana ada ki bakla tang khandiar ro. Te ha ko ka sngi ka nimi ro klajan sa ai punishment namar bakamla ban pulakot. Henry lang ya rap no ka LV ban nyatu lem ya ki ansar. Te ka nimi kla laj ha kata ka sngi ban sa ai punishment. Na do kata ka sngi ka nimi kla iya ja ka LV kum ka para la jong la da ki don ha ying ro ki krek kot lang. Ka ne ka no kai ka de ka bala don khun bat ka khun jong ka ro ka syong class lang bat ka LV. Bat ka khun jong ne ka nong hikai kam ju ai la ja no bakin wan sakmat ha ka exam ne ha ka no ka competition. Henry na do balawan school sa ka LV. Ka kun jong kane ka nong hikai kam juyo numbar syu sakmat. Kala yo pet ka LV ha ka numbar banding kong. Ka nong hikai kala bisni ya ka LV namar ba ka kun jong ka kam yo numbar syu sakmat namar ka LV ka long ka kena ka bastard bat ka baslur. Ka nong hikai kala ai punishment ya ka LV ka pami bet sabar ha ka subject jong ka man la ka sngi. Ka nimi kala isin ya ka LV. Endal day ka por exam ka nong hikai kla tau buj ba kumno ngan le ban sya be school no ka LV namar ka long ka kena ka bastard. Ka ne ka nong hikai kla le buj tu da ka bato da ikot barit ban bu apo ka paper jong ka LV kenang bakan sya ka no ya ka. Bat ka LV day ba ka petu ka sayo number ningkong. Ka ne ka nong hikai kla le jatu ha u principal bat kla pensoy ba ka LV ka petu. Ka LV kala ong yu principal bangam petu la da pim ngai tengan tok biang ka exam. U principal ula patok biang ka exam ya ka LV. Ka LV kala bah shisha ka exam klem da petu namar u aphi u principal. Ka nimi bat ki para kelas jongka klia tu ha ukpa jongka nimi badai u principal jongka school baka madam kalong ka nong hikai ka badom riang bat ka bebet sabar ya ka LV ya ka subject jongka. Bat kile turu badai ka madam ka bato ya ukot barit bat kalabu ha ka paper jong ka LV kenang ba ka LV kan sa be school no.
Kan nong ikai ka bishni ka LV namar bakalong ka kena ka bastar bat ka baslur bat ka khun jong kane kan nong ikai kam yo shu ban wan chakmat. Kan nong ikai kla sha suspend ka kam ikai jong ka. Lada episode nat singopa like, share, but subscribe ka channel. Pisngot nat kene ka jinga tukana sa comment.